Welcome to Christ College Ribhoi. Established in 2022 by the Carmelite Sisters of St. Teresa, we offer a 4-year undergraduate program in subjects like economics, education, English, geography, history, Khasi, political science, and sociology. Boost your learning with VAC, SEC, MDC, and AEC courses, or gain practical skills through vocational training in tailoring, embroidery, and mushroom cultivation. At Christ College, learning is joyful, holistic, and life-shaping. Admissions open now. Visit our website or contact the college office to know more. Christ College, where dreams take flight. Kumba pi ong hi mantan ba lese bangim don la chu da kumwei ngathrai ngan pensyai da kumni ba kani ka project jo ka railway kamdei ka project ka bathamai menta kala don la slemba wat ya ka pisa bru ladap sanction na kalian ka sarkar kami ba dei ban ong ban sedang no ya hi kam la ne ban survey ban kumta tetel andre andang ila sutu ba nakaliang kiseng balang bat na kiwei kiseng ladon gejing persya ekane nakaliang ka sarkar jongi ngila perkhat bang bat ngila perkhat sani ekane ka kamba kumdong inle langi kwa railway de ngim kwa railway te kumangal apatai mene kijing mentoiru kidon kijing maru kidon te bangi ong badon jingma bab jing mentoi te kabha bangi kiar shwa bangin pej kumnung in penbek ni kakam te nda ngi lai shong la ai jing mot ha po ka cabinet la ai jing mot u chief minister jongi baong batong in ya phai biang sha ki political party ban pan ya ka jing mot jongki da ka ba constitute ya ka ni ko all political party committee de hang ni kin mangasong ba lada ka congress lane ka BPP ka sngo ba don ka ta responsibility ka jingkit kle tengi sngo ba kiru gidi ban wan ban shim bentalang ban ai ya ki jingmut jongki khnang ba ka jingmut jongki ngin yo ba ngin record yaki bat le se da ka ban jing punsung thu na kaliang ka sarkar liyo kidang don ki doubts ha ka main jongki le singing in clear ki doubts jongki kata kare teladang ngimwan hak meet ban ya kren kamot kamdon kano ka solution pat phinumla hi ban yo ya ka jing pensyai ladang idon hak meet ban ya kren kamot ngila mangin pensyai ya kino ki doubts bat umdei tang bat pensyai bat kumju ru bangin say de ya kita ki solutions ba kumno ngin penbei ya kan e kam ban ya daru hak jo kapor bat kumju ban ai ka jing mentoy ya upai ba kadang duna kita ki facilities nrei in persyangat bala ban penbej ban penbiang ya kita ki center khnang ba ki khon samla jungi kinyo ban shong ya ki exam harapo jela chong ban hapo tura hapo jowai bat hapo shilo kita ki center ya ka sur jong ka sarkar ya kata nginumla mangin ong namar ka shong hakarai jong sarkar la kinya chakmat ne kimya chakman nrei kumbang iso tho nakaliang ka party kumangal ong ye phi mane ba ka all political party committee la constitute but la khot ban shong anda la dep ya kani kandon de sakawai kata ka de ka consultative committee ban consult de saya ki sing bhalang kum ki KSU KFKGP kum ta ter but kumangal ong ye phi ya kisim ki sordar ki doloi kita baro khoi nginya khot lang yaki manginya shim ya kajing ai jing mot jongki bat kumjo ya karai joki angin wanra ya kita ki kendon ki banyada ya usiap banyada ya kajat dari jongi banyada ya ki imlang salang jongi telese hang takin ngin sa pensyai ha ka sarkar kami lese da ka bawanra yakini ki baro khay ngilala bangin bu ya ka presya ka sarkar ban sarkar kimi banong bahoy
ngidon kam ya ILP ro aku ju por ngidon kam de ya kiwe de kijing ito jing pun ito lem ya mata ka identity jongi pe kumta ngi ong ba dangi le perkhat ba po ka parti jongi hi ong ni so de shisha ba ngi de bangin ya kentu ya phi ki pai ba kentu ya phi ki nong yalam jong ki political party bangin ya mir jing bot lang ni syong ini ya perkhat ba ka ni ka kam bat ngide bangin saindur ya kano kata ka road map kumangin ong no bakumno in poi sya kata katong bangin bo ya kita ki kendon ru akju por bangin sim de ya kajing mentoi ha kata kaju por tingi ngai ba na kalian ka party ngira yo ban punshai namar kini kilong ki ege ki ba lese ngila so kwa bangin punshai hu pai ba bangin don kam ban ya mirjimut bangin ya syong ban ya penbai kini ka kam